Thì qua ban kren hàng này khẩn điện phang cái jing sisa. Thì kumno ba cái jing sisa nakabalang jong ka spa snem ka baning kong habalayalap di apostol mo. Karang dan ka jing sisa ndray kumno pin iba ka spa snem ka baar karang dan ndray kala ham duna kata ka jingyalap ka jing syabat habing poy ka spa snem ka balay ba ter hadu pengidan mentapin iba ka jing sisa kam dan syu habalang panganten ifi nakani ka jingilekai jong kini kena red kumno ba ka jing sisa jong ka ketien jong blai ka balang ka sedang bat du no bat ni sedang banyo laki jong ki jing batai ya kata ka jing sisa di nakata ka daong idan kamban wan pai bat sa jing sisa lang ba ka ketien jong blai ba ngin poi pat sa kata ka sa nongrem ka jong Jesus Christ wang to pila ban pet ini klip kendet iba kini kena kia lekai yai malong pet pakna ini drang penat namanya isu. okay. Di dah bakla. Okey. Adik tajam ini. Okey. Lem tu. Lem ni badan. Tele badan. Tele sapi ini. Nang lem ni badan. Lek kumno badan Lem ni badan. ta lek sini kum tu ai Ini di Kali tak pening nak jenggan. Ini badan ini. Tak liam ni liam tu. Ini.